tong ai ku blei pi barok ki perlok ki jinga hene ke singi hagane ke por ke bamenta ngi scam bidon ap deng met ke bokoj ya bakhya na kwa banong pi ba ngidon kampalat ban pule ke tien joblei ngidon kampalat ban pule ke tien joblei namar la ngim don ke tien joblei nginam la ngin job ke jibin choy hagane ke jim jinga jong pi don kampalat bangin pule bah ke tien joblei khnang bangin light dengan jing syak ya lambakla khamtam hakita ki eki bangi kendo ki paman laga sngi ngiyo I uji stress u job ya ki pashoy day da khtin jomle lai sin uji su ong na bala tho lai sin ong but u job yo setan day da khtin ga jomle na kata ga daw ngakwa banong phi ba ban job yi ki pashoy day da khtin jomle ga jingwa sam spak khandai kat khot ga ba khandai ka ong da kumnu usamla da kumnu usamla on pun khoi yelade da ga bo sumar ka rung tin jome hagat khot ba khat we ka ong mo tu nong tho ong ngalari khop ka tin jime ka don chinga khnang banganom le pop yame na ka ta da ong kwa banong phi ba ngidon kampalat ban pului ka tin jomble namar lar ngim don ne ka tin jomble nginom la bingin job ya ki chip choy hen ki chim junga jongphi kat uji su khon jomble u job ya ke chibu shoy de ka tin job le u klem ong ba manga ngalong u ble la ne manga ngalong to khun jong ble mi men le ayu ya nga yo setan klem ong kum ta hare u jubab da ka tin jong ble ban ngiyo I u setan u phet namar ba u jisu u don ka tin job le na ka ta da nga khwa banong I phiki prolog ba don kampalat ban puli ka tin jong ble namar la da ngim don ka tin jong ble nginom la ngin job yaki bor jindom yaki eke ge mai kendo on ge jim jinga jong phi namar dei tang ka tin joble ka blong ka ta atiar ha ka bangini le persya igi bor jindom ha ka bangini le persya ge ta ge jingus lai ke eke ge bai ngi kendo kan ge jim jinga jong phi don kam palat ban puli ka tin joble yaine ban puli ka man la ga sing ngi scam ble ni rap e phi blen kersyam ya kan ge jim jong phi ka ba phi dang ya shkhmat ban puli ka